Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello para bro, te haga ko video ning kon siape ngai ko play baru ki perlok ki baju kersan hai ya kan kai YouTube channel ka junga ngai ko play ru ki to ki baju persa ki baju kentho bat ki baju keren ben yang anak por spor ngai ko play berna piang so hai baru sia kan ka video te haga ko video ngai ko aban keren halor ka to ka kadrum kan ram hagaro hills haga baki khasi jungiru kilai song hitlang bat kilai kersan ya ki garo hoit na kalinga junga ngam kwa ban ra ka dia phat den rew habdeng ki khasi ber garo namar bagi im meklaya bat ni imru hari india tanya di bandon ya kata ka unity lane ka jinga tali nrei ka jingle jong ki sang halang khasi ban kersan ya ki garo hakato kerkom na kalinga junga ngaperam bat ngam yaro namar ladaki kersan ya ki garo kide ban let ja join lang mat ke garo Shagaro Hills ke kide ban le jakhi Shagaro Hills balai ki penlong jakhi pen ban hamot pran kato kar kom te nagaleng kajunga ngam pediang bat ngam sode namar kajing yakhi hamot pran kalakta ya kaya kayang jong ki kali kamai ki ba kamai kali nang to namot pran kumjuru ya kaya kayang jong ki padba namar mangaru mensisni hapor baki yakhi hang to amot fran ngapoi hang to amot fran ngawan na nehu kumta bang apoi hamot fran ladap daki breu kilaya lum hang to batang ban yajru lahaban sutur nreite umdon jakasu kumta kalakta ya kaya kayang te haba pikirsan ki garo pide ban le jakhi agaro ke pide ban Lekersan Shagaro Hills ke balai pi penlong jalang pi songsit man hang tua mot pran lara pi penlong kum hamadan dang kambiang ndre hamot pran te kamlong ka badai namar kakta ya ki ba imbai sni da ka ba kamai hasurok kakta ya kaya kayang dungi padba nakalenga jonga ngasukwa penukum ni tang haying la jongru ngimla benesu ngimya teli kumno ngendek musli ya kakam juki we kumno ngendek kersan ki we haba tang hating kongi la jongru ngimya teli oit na kalian kajunga ngayaro ya kaji ki jong garo namar ba ki kwa ban be ya ki dekhar Bangladeshi lane ki Bengali ki ba thmu ban wan le donbor ban wan le try Shagaro Hills ngayaro ya kajing silur ki garo nrei ya kajing kersan jong ki khasi jong ipat ban kersan hakato karukom te ngapenrem bat ngam yesha te hangne hari khasi jong iru bun ba te ki khar Bangladesh kini ki Bengali ki ba wan song snong ki ba wan bela hangne hari kasi jongi barkadon ru kapur ba ki khar Bengali ki penyap ya ki khasi kum kato ka jing penyap yo to noyalam jong ki SU ne we ne to lursai nyota ya kator ka de ka jingle jong ki dekhar Bengali ki te balai mangi ki khasi ru ngisu kersan tagi garo hakani sang ide ban be ganya ki dikhar hangne hari khasi jongiru nama ki bun ki dikhar ki ba wan song sinong bean ki ba wan bela bean hadu menta ya ki labor license phimla ban check lo te ban kersan tagi garo hakato garukom nakaliang kajunga ngam sode namar kadai ka isu dung jaro deban lejakhi deban le kersan Shagaro Hills man kersan hangne hari kasi kamdon jingmo lada phikwa ban be yaki Bengali phide ban pankhi ban be check yaki labor license yaki dokumen hato ki de nem ki nong India
Ladai ki dai ki nong India ru dai ban penting kena. Ladai ki nong Bangladesh lei Kim Don Hok ban wan bela klaim kanu ka permission ka babiang naka sarkar India. Pimdai ban sya bun ba ki Bangladeshi ki bawan hangne hari kasi juni. Kine ki Bangladeshi ki long kum ki senpu sisen ba ki la sosngan te ki penyabet wat ya ki tra jaka trai muluk ru. Kum kato ka jingja sa penyap yutu nongelam juga KSU kan yutu lursai nyota. Kato ka jing sa penyap ya utu nongelam kadai ka jingle jong ki dekhar hi ki dekhar Bengali ki dekhar na Bangladesh. Te syari kasi jong ir bun ba ki Bangladeshi. Kini ki dekhar ki ba suwan song snong bian ki ba suwan bela klaim kano ka permission ka babiang. Tiana kalian kajunga wat kumangal ong mentan bangam kwa ban wanra kata ka jing ya surut ban wanra ya ka jing ya pher jemut haprang ki khasi berki garo nrei ya ka jing le jong ki seng phalang khasi ban penlong jing aki ha kato karukom na kalian kajunga ngam sode bat ngam pediang nama kato kumangal ong mentan bagalak ta ya kaya kayang jong ki pajba bat ki iba kama jakpo na surok tang hat tengkong ying lajong te tang haying sama jong ru ngimlak beneteli kumno ngin lek kersan kiwe kumno ngin lek muslie kiwe ngimdai ban lek muslie ka kam kiwe laraja hangne ri khasi jongi hato ki garo ki penpaus ke ya kata ka jing kersan laraja kanu kan ram hane hari kasi jungi atau kilaju penpaus ki garo kum kato ka jing sya penyap jong ki bro hamukro kum kato ka jing sya penyap jong ki kasi jungi halangpi atau ki garo ki laya kersan se ini atau ki garo kila penpaus kata ka jing kersan ini nah kalian kanyunga ngam pernah te ngasu kentu ya pi ki pajba ki baju pej bahaya kan ka video ka junga ngampen buar pi omdai banga musli ya ka jing kersan ka jung pi ndai ngasu kentu ba pi dai ban perkhat jeliu pimdai ban le sungsit pi dai ban le daga jing sampang daga jing start namar rada pi le kulmar rada pi penlong kulmar ya ka jing ki tang nakamta jongno kumta ka long ka jing le ran pi namar ngayu i mata bun ki ba kanto haki social media kum ha Facebook ha Instagram halor kato ka jing kersan ki sang halang khasi ya ki garo ki bun ki ba kanto na kalian ka jungaru ngakran persa ya kato ka jing kersan jong ki sang halang ya ki garo namar banle ha kato garkom kam long bade lada pi kersan ki garo pi de banle cha garo hills aga jing kersan ya ki garo le join lang marki te lada pile ha kata korkom na kalian ka jungaru ngaso tomat ngaso de sibune ndre ban su yakhi hamot pran de kamdun jingmut ngide ban le daga jing sampang ngide ban yakhi ban penki daga jing start daga jing sampang ngimde ban sule reudung tang namar ba yakhi hagaro kumta mangi khasiru ngin song sitlang ngin penki ngin khang ikilenti kisungking hane ha ri khasi hato kalong kepadai se ladang ikwa ban kersan ki garo tengi de ban le chagaro hills ke kane kade ka jing persutu ka junga ka jing pensai ka junga omdai banga bisni nrei kade ka ka bang ngai yui namar ba mensisni ngapuai somot pran kita tang banyat banyang ru laha bantur omdan jaka ban rung daka basuk namar hang tu lapan ki kisang halang kasi kila ya boy ki bro kita hab bantur tang ban kam na siliang surok ru
ki kali lai ngai i ba ki susah kut cipan pak tangka khwan pit tangum ta te nga kentu ya phi ki parlok ki baju kersan pha ya ki video ki jonga to kersan taka jing sotu ngidai ban le ya ki aka taka jing sotu ngimdai ban su le kulmar namar yo ngijak burom namar lada ladep kam ki bakan tho ki bun ba ngidai ban le taka jing sotu taka jing champang bahkan omdon ka jing ta ya ki pardo bersama jong omdai bangun susung sit tang badon ka jing yakhi ha Manipur lane ha Iran lane ha Garo Hills bangin susung sit mangi haba ki yakhi maki te ai kin man yakhi maki ladang ni kwa ban join lang ngire ban le join lang sa Garo Hills lane sa Manipur ke ngimdai ban susung sit hang ne hari kasi namar kalak ban kata ya kamai ka kaji jong ki breu ki ba imjak po daga belas ni ka kata ru ya ka ya kajeng jong ki pajba ki ba don kam haki surok hangno hajaka te parlok na kaling ajonga gampa ban kendrong sengau bha da sengau thu bha hato ki garo ki ya kersan em lada ja kano kajing yang ki khasi saya perkhat bha ngimdai ban suya song sit kulma te parlok khublai sibun khublai sajarngu ngim sai siam biang hai ki video